Kawei ka bike R15 V4 kabadon yo registration number ML10C8994 kabadai trai do Samla Damanbha Pde Dkhar kala Shah Rong Tuh haki runar bamla aban ithuh dur satia haka step jong ka R15 tarik Nailar haka por kumba R lani lai baje mynstep naka ingsah jong kabadon haka Shnong Downgate Nongpoh Bhoi district. Samla Damanbha Pde Dkhar ula kyrpad paidbah baroh kiba ne iohi ya kane bike bakin sngewbha ban pyntip shau da ka bakin phone shau ni nombar pra lai nyau R lai R khandai not san.